ngayang hang liam day ban canvas day ban one ban campaign na banta jongno Hendrai ngawan nakaliang kisamla kasi baro bangan kerpat red ya pi baro snobha babin god hagar punyo tarik da ka jing sene yak ni kisamla khandian akwaya thush phanga reservation policy kei kata ka reservation policy kata kadai bala bu hi da ka sarkar na banta ki schedule caste ki schedule tribe Banginla, Banyolad, Ban compete Shakmat, Ringkat Bad Baro, Ha India. Tang baha kani ka state jungi, kabalingo kadai. Kimbo ka reservation policy, na banta ki schedule tribe, kumba pha ka sarkar, kalapha, baka reservation policy kadai bandai ki schedule tribe. Hendrai hak state jungi kipo ekigaro lakajong marway badi khasi jaintia haju kom ki khun swat ban shuyo tang yakabatam kigaro ki bakhandiat pat kiyo hadu 100% yaka job reservation haka kam thep kam hendrai ki samla kumangi ki khasi jaintia ni hab ya sam ya katu ka 100% habangi la bon pat tiangara kata ka jingli ha ka sarkar na tho da ka sithi yau konrad sangma na led kerpad red ya ki MLA khasi ka baniban senai bat ban kershan yang ni ki khon samla ki kan pat How do kamday ka hok jungi ki khon samla bangin kali balengi hab em kum ki khon swat ha kali la dia How do ngim day banyo mar kum jo kum ki ST baro balengi hab yo kum ki khon swat balengi hab yasam bon nganut ban challenge ya chief minister jungi Konrad Sangma Dang ham he max manga bami surat bat mapi hang ne banya taksi banyak ki office agaro basong hong ko ha office balai ka jakum dapat balai ni ki samla badan ka qualification ngim yo tam how to ngim dai se ki schedule tribe kumpang ka sarkar hidai nem ki schedule tribe te how to palba ngin ra no ya kan ni sakun ne ki kwa ya ka jingum snam Bahar pat kabas ngosi ngan keren ya ka academic reservation. Kata kadai bakham gongsan. Bat ka jing siir na benta ki khon ki pateng jongi. Bon ki kemek pa ngam la sho ban ai ka jing songo. Ki wan kublek si ki ong wat nam samye gari. Namar ki khon jongi ngim tep kin poise e. Namar ka academic reservation kadai na benta ka pule puthi. Kadai babo ka sarkar ya ki khna ki bayo mak sekhman kin yo let da ka kota te hang ta ken ngan bo jing lisa ka we kumno i khna khasi bayo khandai pho pasan miyo ya ka tu ka kota hanrai garo biyo san phola yo pan let tiang ngam smu thu ya kata itu i khna bappa se ka entrance bakre kot ban met baksni kemie let thoding Upanangnya taksi banyo ban pin pule kot yaitu ikon krep kot ban met batsni pas bhag entrance yo khandai pho sha reject sha tu kalat shwa banyo persang hey ka justice hangta how to amdei ka hok jonga ban bu ka jingkli balai ngi shale kumne kata gen ka jing ko jong ka sarkar bat kata ka sarkar basin sharingi mentasan snem Kumbang ang ngamuan man canvas na menta jong no ngawan kerpat red ya phi bapin pin bot nakajing perkhat kumno pat ka sarkar ka respond yang ka jubab yang ka penmi ha news ba nakadaw ka ni ka samla ka lulia ya ka reservation policy la mi ka roster system oh ka ni ka khna snap jarno ade nga perkhat simet
peleng tang bangakran hasurok ngalat hawan mo kata ti yano ki samla baro ngin yale thawan ni mat shong no ki tu ginong yalam henrai ka jing shisha ka dei syai badan ka reservation policy syata ka dei bandan ka roster system kata ka dei kalo kata ka dei hakasan phong snem ka klembu ya ka roster dala lap pat ka kuat sawan kenno ya samla kum nga bahabon syapret hasurok ni syak kenjat hasurok ni ong raya kani ka issue ha assembly ki kenjat hasurok dan bok bad ni kenman badan ka senggum ka HYC batamingi hasurok bad baai kasur na benta ki samla kasi baro Hendrai kum mga ong kat nang pas ngap yani ki khon samla kasi ngin nang tur syakmat pi kenjat na ka assembly ngin wan hasurok pikni kalat na ka 90% ngiyo ngin wan hasurok bad ngin nam sange mentang ngin pet ya ka jindgo ru jong ka sarkar kumno ngam nuat syo banong Islam kun khasi kumno nganong Islam kun khasi ngila do jingkerman stang kan no ngila do jaj ya ka tien khasi ya ka khasi language kim ra ha ka yet schedule kim tre how to don ka daw mo shei u konrad sangma tre but ben recognize ya ka tien khasi ki Boro ki Nepali ki Assamese la rung lo dah ka yet schedule balai ka khasi language kamrung dadai barung ka khasi language ha ka yet schedule ki documents ki code ki slawat ka exam bangin tho gila ban yo da ka tien khasi ka ta kamdai ka jing sarong na ban ta juni handrai kim tre ban persang ban penrung ya ka tien khasi ha ka constitution ki kwa bangin do jaj lai pun rio mu ngot ki MLA khasi ki ngap ha ka assembly yo sngo nyang kenja na ka assembly ka kran si phangane katpat resolve katpat penthama ya ka reservation policy nganam nuat banong Islam ni khasi katpat penrong ya ka khasi language ha ka schedule ngam nuat banong Islam ni khasi katpat weng ya ka reservation policy na ka academic reservation ngam nuat banong Demen tapat swabangan penkut ngasukwa ban kerpat red biang nakaliang kikuan samla baro pin vote ya no hakani ka election banwan vote ya gitu ki batre ban penkela ya ka reservation policy menta pinam smotho ka jingkhia jong ka reservation policy henrei hadian san post nem Wat ngim don syo pin sai yi ki khon jong yi ki la dei ki nong bala sha tei sa than garo hang ta ngin sa smu thu ki khon khasi ki bayo 90 ngin hab bala ha yen jong ki kin dei ki officer jong yi hang ta ngin sa smu thu ta ka daw na terpat red na phi baro smu bhagot ya ka ka sai na ka ka party ka badan ya ka reservation policy Ndai badong baong di khasi ngan vote sipun ki khasi bernara ya kan ni ka jingkli ki snap ki pha snap lang ya tagadaw mentaga sini swa bangan penkut ngan ong biang ngam nuot badong Islam thon khasi ndai ka song happy baphin pen Islam pat ya ka ri khasi da bapi jet baha ya no baphin vote blai sibot